Ni sa ba shit ka sngi kumne ni nga lyngngoh noh nga thait. Khluit hot. Ïap lok shalom tip. Khlaiñ pula di kusmak tor. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like, and subscribe, and press the bell icon. You will never miss in any updates. Hei. Ïa, shim na ka, ka ïong fel dep, oh, ka. Ka sawle. Bu, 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 tau, ïa. Bu, bu, nil tai. Bu, tau. Rabat. Is, nuri ya, da leit na shu wan ras na te. Ni ka. Hot ta ka benang mo. Ni bu ong ta. Ni le ba. Kum ong three things. U ka hot spi. Te, hei. Long. Kumno, bro, arta ïa u ïa ni ta hatai. Ong ïa ni, ai. Tre kani surkhi bai. Beli eh. Da kren la sa kren beng hei. Shu peit ïa kata ka dor tu sawla, shu peit ïa ka dor tu phei. Ki pon dor tu phei thik. Thik beit ka khong beit phei tu sawla. Long. Long ka dor nga ki tu sawla sa. Shu peit tu khong, khong wing khong wang thik tu ka khmut khmat tu phei. Shu ong pui. Kata kata kren beng ka dur nga ki ka sawla ïa te. Ni. Ni. Te ka bai. Shna katno? Ka ba shna. Ka ba shna da ka khynriam hai namar ba. Ka thut clutch. Tepan! Ka thut clutch te. Une u lok jong kine ki sawla rem. Kum shu ai nuksa nga lada phi phi shong kali na. Lada ka shit phi pliit. Lada shit phi pliit ni. Katai lo lada ka la riam palat te. Khang noh ken. Shong ni. Khang noh lada ka sula ka la riam ka la saw le ni. Khang noh katai namar blia. Kan ym sarang rada kan ko sarang rada kan ka sula. Oh, biang ta. Ani, long, long ka ka tu sawla. Bu masali ya. Ma, ma. Lapang na ya. Mpang lata. Peit ni ka chang rang jong nga ka la phler lut. Tepan. Khlem ran. Ti ro kwah ïa bu. Ndu ïa ka tau la bu. Ti bu pat de. Nga bu khnang. Dang spek panang si spek. Panang spek. Hodo pha shna na pha shna khnang long. Lek panang spek. Ni la pang sha. Kren bit ni kmei. Ba plui dam iam ka tau long dah ka tlang ba nia shong malian bet na. Ba halan ti bet dah. Ba bu khnang te rong tang ei da mo perwan mo. Bukan. Hu pat. Bu bu khnang bu oi pui pat jentut nante. Mana bu tu shulang tu? Bu mathle ya. Manga. Lung jentut tu tur la dong. Ka jentut phi sa long kumno? Tu map kan mo. Ni tu ni kmei. Ni. Kalau phi te ka dei ni mana? Ni nong na. Kmei nga te mathle bu ong peit. Ha ka dom ring. Ha ka ka ang bai. Tepan. Ha ka ilok. Ilok. Shu long bu ïoh ïa nga bra bym duit te mathle. Ri bu i ba plui ïoh man duit te bun ong. Ka din Saipan te bro shimiet. Saipan ni ta. Ber te. Okay. Long shu don bok bu ïoh ïa nga bra bu khlem duit. Long dang ïa pe ïa karian te. Ri bu ïoh bu duit te kmei. Ïa kata te mla lait. Bun ong ka din Saipan te bro shimiet. Di ba ïoh da di ba duit phoi. Fish, ka khmat sa mi sa lait. Ta keng. Kmei. Ta phi ong kmei long chai chai na phi ong. Ni ka dang ka da briew ba dih hi. Ba dih kmei phi. Ta phi ong ni kmei ni. Stung ko tang teu stung ta ta. Oh ken. Ka dei ni ba ka lok phei mo mdiang mo. Ni ong ni kmei ngi te mathle. Ka lok phei ka long him noi. Ka lok nga. Tang ba ka lok nga kam chu dei ni ra kum ka nai. Tang ba sila dom. U bad ka sngaid. Bad ka ksa. Bad ka dat lok. Ka dat lok sa. Oh. Sila ïa dom lit phi madiang. Ai dom ha ïing. Ka mareh ka to la jngi. Kchup, kchup, kchup. La rkhie lypa. Ïa la jong la rkhie lypa. Long belier kai. Te da pa chan ïoh ka ang ïoh ïam da. Shish, ni bebun ïa thi, ïa diam, ïa diam li da mit. Belier. Ha? Belier. Ani. Pula pur ki ben nai. Itu kan ai phi la thai nya. Pur ki ben. Ba asus na pur ki semua. Ni ba khlaiñ palat ni ka. La le rai tu punya tu. To ong ke. Phi la dong sa kmie nga. To ong pui. Pui. Mam kmie. Au. Ma mam kmie kong. Ba. Khlaiñ palat ni ka smak tor. Teka tau, teka tau. Nga tres em. Mentali sekawat. Ni, ngom la shi asura. Shi sim tawa ek klop te kala katu. Katu merat mendula duk perlong suang me. Ina lem jala la. Lalu kutu umui ya lain lok. Ni nga la thai mynne ni. Milis mentali sa ka hot pi. To Mathlia. Wat ju bynta te ka lok. Ïa lade lei te i kop tang sien shi bnai ram sum hi re. Ha ka i sma kyndong hi ne. Pat sma Rambur tang sma Arnold te mo. Uken. To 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 nai bang nia re. Yang khil em jano. Ngam ja. Mi lei trei no. Te lem na ïa, bun jia ni. Ïa. Ei, don jia em. Ïa. Don sure jia Mathlia phi. Em ba la ka bam chumlo roken. Ka mlo rum don hi re. Hap leit thied. Bam, bam jadi tha la. La. Ka ja ru dang duna ste, ngi shet tang angot te. Lem nang ali siet ke siet na dong mau sa roma. Okey. I bam ka bam dong mau. Skynduh pat mo. Oh, skynduh slow mo. Ta. Ta. Mo. Ai me kong mo, khublei shibun. Ta, me ta, ai me ta le. Ai. Sa skynduh mo. Ah, khublei shibun mo. Ta, ta. Pynïeng, pynïeng mesti. Hei, to kwah ïu. Hei, kwah pynpait ïa mat. Sound system. Hei, hei. Beli eh? Beli ïa phi ïa ni ki da pynïang katno katno miang re. Jingak te. Tadi pynïang li apa na bun iklai pynïang. Baka ak hi ken. Hui te kemei. Te pynjai jai phi ong ïa la jong. Ïoh ïa ka ïit bu shu thnum, ïoh ïa ka ïit ka bu shu thnum. Pum ju don jingsuk jinghun wat tang shisien ra. Lada biah ka lyer, ong bu ka biah. Lada ym don lyer, wat tang ban ring mynsiem phim ïoh. Ba ïa ka ïit, thnum ïa ka ïit. Phong ïa ka jaiñ, thnum ïa ka jaiñ. Phi leh em te, u lada pait ka ïit phi leh em na. U na buther. Ni sa thied da kawei. Thied da kawei kein. Phim burom tiang ïa ka tiar wat tang shisien ra. Ïoh ïa ka byrti shu kynjat, ïoh ïa ka jaiñ shu briat. Te ong ngan kylli jingkylli ïa phi kawei. Ka ai ka ba la pynlong ïa phi phin ithuh ïa la jong. Wat ju wan leh soh soh tham ïa ni. Ni. Te ïathuh ni. Da kylli te ong man leh soh soh tham. Te ong kan to jubab kan ka ïa ka ba la pynlong ïa phi phin ithuh ïa la jong te. Ngam tip. Te tang kata ym tip. Leh shong shit pat te. Hato pyrkhat kin kmie. Shu buh mynta la dang don ka ïit. Phi ïohi sma ïa la, phi tip sma ïa la jong ba phi heh khmat ba phi mlien. Dang lah kum ma nga, ba heh khmat kumne mlien. Kumne kum ma me, kum tu chna spiew, tang ban peit mi i da. Spiew? Spiew ke. Dang lah bu spiew ban ïa ka bu heh tang thnum. Lada ym don ka ïit hato phi ïoh sngewbha pynpeit ïa kata ka dur mala la jong. Ïa. Oh, mala kein. Ïa lade ym ju peit hi re imat. Mala nga te. Ïa la jong nga peit tang ba ngam ju lieh shongshit, ngam ju lieh kulmar, ngam lieh phui. Ïa, ïa ka ïit shu tim shu tla shu ïai. Ni. Ka dur ka jingbhabriew kum Madhuri ka mynsiem pat la kum ka Ir Langthari. Biang kein bha hi. Ka jingmala jinglong la kum ka eit. Ni. Ba eit i me dang sah haduh katta ruh. Shongthait shongthait to. Ani. Ni. Te. Bam shu tukui mo. Oh, to ai tukui. Ïa shongthait shi mo. He, ka sngewpangad mo ka beh ta ka lyer. Da ka beh lyer tar tar ynta ba ka shit ka sngew ta ka sngew ïadei hu mo. Te. Pangad te. La. Phasong nai ka, la phasong ino ka jia pa. Oh, ka jia kan wanrah ka kmie shiphang. Oh, kan wanrah kmie. 9 baje ynta ka la wanrah sngewbha ja step bun ïa bam ta la ka ja sngew te. Ka ri sngew la wan na mo. Ta kan. Wat trem step nong. Ïoh ja phui ïap sot phui. Fish. Dar kan mau step tria. Shuwa kan. Ko dang sharap ko ïa shanoi. Kane kane da ka la u ba ta. Ka dei hangne phi Mathlia. Don ha sa wei sngew lei. O de, de hangne kan jaka ong. De hangtai. U ïoh pynliem nga kawei ka sir. Te pan! Sir la palang. Kam dei da ka sir la palang. Ka dei ka sir kynthei. Tip dei ka kmie u la palang tip shano. Namar long kane ka dang dei ka la u ba bra khot. Te ha kata kawei ka sngew pan. Nga bad kmie long ha ïung te. Te nga ngam poi pyrkhat te phui te ka sir bukan wan bam phlang ha dwar ïung. Te pan! Wan bam phlang ha dwar ïung. Okay. Wah. Bu ong ka dang dei ka la u ba. Hui. Kata ka sir ka wan bam phlang ha dwar ïung. Da la ïathik mynmiet pa imat. Ka la sngewthait bun wan sngewkhlaw. Ka dang palat trai. Kamrat ka diam ha ong plei. Bro shimit. Ta phi Mathlia nga da la khei ma stiam. Da la mut mut shalat te. Pa phot phot long ka. Ri mynsiem ong. Long ka ai kin kata. Da peit rom ïa ui. Mar syn plei ta ka ong khang. Ka sngewkhei ma da ta ka sir te Mathlia rem krem sa ka riang. Ayo di ma. Ba heh no. Ani. La long ki ka ai nong. La long ki ka di ïap ïeng te ki tnat. Ka sngewkhei nangta bing te Mathlia. La jin ka la lyndang te phui bu ong. Nga pat nangta ka por. Ka ai ka ai ym ïoh rah te nga ïoh rah tang kata ka tower. Ka tower. Long budang. Budang suan budang khmat kmut. Nga ta wah noi kan. Ka sngewkhei ta ka sir bing na ta na jaka plei. Na ta la tai ka wan mareh. Nga pat lang ne la wah wan shet kot. Mar ïa biak ta Mathlia. Mar ka ring kumnoi kan. Peit ta ka sir ïa nga kumnoi. Nga ruh kumnoi. Ayo di ma. Khmat surok peit shu, la shu peit pyrshah ta. Jadi badan di lengong tu ma. Oh. Di lengong te beluit ka trai man. Nangtai ki Mathlia ka wan mareh. Ngal noi, noi la wah. Mar syn poi hangnoi. Namar ki por long ki u jamar doh hangnoi la jlei te Mathlia. Hangnoi ba plui thrap ngat ha u jamar doh ar ap. Ngat ha jamar doh. Sakut ha jamar doh kin. Sakut ha jamar doh na ryndang. Ha kata ka por nga sngewshim nga da kata ka tower. Nga kyllain la khmut sbak. Ïoh khlip nga sbak mynta. Khlip. Ïoh pynliem. Da la liem nangta. Da la liem nangta pat phi tip. Long ka la long lam tlot te ta sir. Te nga pat long la thait mareh te nga shong kai ki nang nga dang pyndiam nangta. Nga la tiah da ka tower. La shong kai dang duh duma ta te. Ïa la ong poi pyrkhat shuh poi bukan khei biang. Ka sngewkhei biang nangta sa shisien te Mathlia. Wow. Ka sngewkhei biang nangta sa shisien. Ha kata ka por te Mathlia. Nga shu peit liak. Katei ka la khei jep ren jep. Rup nga. Oi ra noi. Hei. Hap ong ka bnit bla pdiang. Kik ka sir. Le. Jop ka marathoi. Por ba khrup mynta u phi Mathlia. Shilling kjat te la ïoh bat kan, shilling kjat da dien. Ka kik ïa nga nang noi, oi ra hap, ni ka bnit la tiang. Tang bu dang ïoh ai kan ïa kata ka sir. Oh, nong ïoh ba hai. Nang terstom i kha ni mo. Oh kan. Ka bu ong ka ktui dang bat. Tang kawei ka kjat ka dang kyrdiam. Shu khap ngan ri ngan la kum u plat khlong ap dong. Ka kwah doh te. Ta ka por shen shim biang nga trai nga khlieh bad ktui bad kjat nga wanrah sha ïung wut. Poi ha ïung ka dang shri sa katu ka. Tmian nga te. Shi shi shi. Ban ong ban pha phrang wait ko sor khan ka ken sa Madiang. Bule. Bule ye. Ba kan ïap ken. Shisien shisien nga shisien shong kai rong. Paralok parajor nto mut mut ïarap noh. Bai parat paidbah. Shisien shisien nga khlak. Paralok ki ong ani thaba lele syndiat. Tu sana. Nga phi thuh ra bisi kawat. Ki la dei ïa ri shing lum. Ïa phiat. Thaba shi te ka lele le khlak le khlak rung. Peit te kawat paidbah kam lut peit shnoi te kawat. Ani ni ni. Ba ong ka bor ani. Hap sien le. Ha sngewkong dang la dei ban phrang te kawat. Nga leit lum. Nga leit lum. Te nga shuwa ban trei nga. La poi sha lum te mo. Te nga shong kai ke. Nga shong kai. Nga ong eh shong khut kui da ta kawat ro. Nga don da tari nga khut kui da ta ka tari ke. Te nga khut kui nga dih ma dih. Nga dih ma dih nga. Hadien shi minit nga shu kynmaw peit syndet. Liak ïa ta kawat. Ym don shuh ra. Dei ba shim pat. To, ap shong. Ka story pat kut phei. Oh, to, sa pynkut kin to. Dei ba shim pat. Ym don hi ra ba shim. Te nga tip re shen shen ka jia ro. U ye ba shim haba nga buh nei. Ka jia hei. Nga dei la ta hoi Madiang, shu kynmaw peit syndet liak shisien ka la. Ka ri hei. Ka la ka ri hei te kawat. Long ka la prat hoi. Tu sniam la. Tan shi ton ka la ka ri hei. Ton ka la ka ri hei. Te kawat ka la shir khei khait. Ani, ani. Shiphang bad ken. U nga do. Bu chitu phi Madiang kat kata ka lad ba prat le kawat te la ïoh thik kita. Nga thik nga ïeh beit ta kawat ken. Ynda nga ïeh ta kawat. Ka chiah char. Ka chiah char te nga tan Madiang tu la bret noh hei. Te nga ni mih ta kawat. Ka shong thait. Ayo, di ma. Ka la shong thait. Te ynda la shong thait pat. Nga la shu kwah, u shu kwah. Kwah tre. Nga shim ta kawat ken. Da shim chem beit, nga ka ria hui noh. Nga ka ria hui, te Madiang. Ka sngew oi ka ong tre ta. Shisien ai sniam bek. Slak, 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 slak. Sniam thip ter, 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 ter. Ani. Nga poi pyrkhat tre ba. Shisien ai, shu ka ding ka ding ni ba la ai, ai berba thui. Shisien ai, bohok. Sawa bek behik. Ngong ka yer sher sher kata. Da la ei thui da Mawleng kat to. Bohok thui. Pait beit arling bad shu ka ding bad shu ka mun. La khai beit beit slice cake, beit thlek cake pok bad de. Usit u maw arling. Ani ka mun ïoh pam u maw behik. Bong ha. Behik. Ka sit arling beit. Nga la tieng te kawat, depit te kawat ngliah ra. Te. Shush, shush, shush. Oke, por mashwa. Mo dei tu khana ïa kine kine rit mynta. La sah bo. La sah. Khleng. La sah khleng. Ai. Peit ba tem da na te. Oh, la sngewbha te ïa trei noh ïa. Ïa trei noh ïa la ba wan ka kmei phei ruh ka. Dei ni phei. La ñiew ba je. La ñiew ba je. Ïa la sngew ruh ka la khlaiñ mo. Oh, kan ïa te la. Ki puk ruh phei ki ïa. Sa, ei, lum phi ni si. Lum shlong ma. Lum, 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 shlong. Long kino i bu pra, bu pra lum shlong te bu. Ban ïoh sih dir bai ong. Dah, long bu kan lait sarai marai ka. Dah, dah. Tang krot kan mo. Kita krot sa. Pemi barba, pemi bor ma. Sa, sa, sa. Na, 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 na. Hai. Eh, Mathlia. Te nga tam sngewdon bor shuh. Ni tra sa thngan. Thngan re. Thngan re. Te Mathlia la kyrwei biche. Ta ka jas tiap ka por wara. Tip ka lei shano tip de. To sha la sha stom shpang mo. To. Sha la sha stom ikin to. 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 Beda di ka lok jong nga to ka lok jong phi. Ayo, ka la kyrdiam na bom no. Sibet awan ka la kyrdiam. Kata por pha wara sha sngai re. Tre la thaj. Tar pha sha thngan ni bro. Mo tre tu phi nga la thngan, ngan tre si rem tar ka la thaj. Le shong thaj na. Sha la ka sha shitom. A few moments later. Kalawan na. Ha? Kalawan na. Ta. Oh, kalawan ma to nora cha. Lepas. Ha. Ani. Ana zem da. Ym dei re tai. Oh, ka dei. Kumno kam rah ei ei para. Ka dei, ka la wan na ïoh ja. Ini ka ksoit ïa ka sliam. Ini ka tapor ka wan. Wan na ka. Na stang 3 minit la chnia. Ali minit stang 2 ma. Ani don bok la wan. Suhut pong la chnia. Ani. Wan. Ani da man kloi da ma chnia ma la leit la leit. La leit ni. Ani. Kata chi ïa tu jong mi sia shu thiah kumne. Nong, nthi rakam na pat. Haba thngan la chaniap, wat ta por ka dang rah cha. Ta wat tu cha no. Tepan. Hai matre bam dong ta ka cha ni. Hali bo sa 2 minit la chaniap. Ai tu cha ni ai. Kata por ka dang rah cha. Acha. Ni ym ïoh shet jar ken me leh brat mynne baroh shi step. Mynta ruh nga shu wan ïathuh ba sa ïa bam ba shibet da la dep trei syndon. Ha? Long. Ym rah cha re. Tepan. Ani. Ani. Tem li sleu da shu la pat. Da miah ta ka lait. Da ka ding bro. Ni ban ong shu la ruh nga thait ken. Ni sa ba shit ka sngi kumne ni nga leng noh nga thait. Khluit hot. Ïap lok shalom tip. Ka ak standard. Tang slow shu la ruh mlong shu te phui. Beli berpli le nam tau. Tepan. Ni ka jingshit kata ka sngi ruh. U dang kylli balei ka dak mleh noh. Me ym ïohsngew ruh kata jingshit. Nga da khnang kumne ruh. Me leit thang ka sngi ka dur kin me, me leit ïong kthang. Oh, ïong kthang? Ane, ane, ane. Ane. Sa ma tliang ïong kthang. Ane. Ane, ane ka ba briew ane. Ka riew heh thnum. Da shit ka ong bu shit, da mynmiet ka ong bu dum. Da heh lyiar ka ong bu heh lyiar. Bym ju hun, bym ju suk tang shin ruh. Ha ka jingshisha. Phi la dei bun sngewnguh shi ka dei ïa ïa u kleu. Ngan sngewnguh la ïa u ta kleu, u leh ïa u ta kleu jong me. U leh aïu? U leh aïu kan. Shu don bok te ei. Bu u kleu u khlem ïa shong lang bad ka sngew. Mynta ka dang don tang kane kawei ka sngew. Ka jingthnum ong pha pat ka bym kut bym wai shuh. Shu don bok. Lada dei bu u kleu u ïa shong lang lei bad ka sngew. Ka sngew kan kha sa ki khun sngew hangtei jrong prim rim rim. Kumba ong bukhar. Ka kmie ruh khluit, ka khun ruh khluit. Ma pha la ing.